Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing terwala ni motion bala kershan da kaliang persha Raja Sabha man Weng no yu we unong bishar hadian kajing yo kurup pisa kababon na ying jong u kalapinong yu Vice President Ujagdeep Dhankhar ban i no kam hanin kamien katkum kalat pathai khobor NDTV long bakawe ka phone call ba Dhankhar ulayo pdeng hanin kasngi na Sorkar Pdeng kalayalam penban shikajing pen inya bashir khay hapdeng Vice President ka Sorkar Pdeng bat namar kata ulashim yakasen jam ban Hiar Shuki no hanin kasngi sedang jong ka dorbar liur Raja Sabha kaliang persha kalawan ra da kajing terwa lani ka motion ban Weng no yu Justice Yashwan Varma ubalapau hakilat pathai khobor hadian kajing yo kurup pisa kababon bha ka yeng sa jong u Dhankhar ubalalong kumu chairman ka Raja Sabha ulapdang yu kate kajing terwa lani ka motion balawan ra da kaliang persha bat ulakentu yu Secretary General ka yeng dorbar Raja Sabha ba unshim yakasen jam badan kam kani kajing le thu kitalong khobor kamshim lalong ka balapdang sngobha da ka Sorkar Pdeng long baga jing pdang jong Vice President ni jing terwa bla kershan da kaliang persha kala kani no ikalat na ka Sorkar Pdeng bakanya lam mi jing le persha yu nong bishar ba jing pamsam katkum kitalong khobor brelum long baga Sorkar Pdeng kale kran bat Vice President halor kani Vice President ula jawab da ki kentien ki bajam hendai kat banang ya kajing kran kala mi penban kajing pen inya long ru ba Dhankhar ula kedaw ya kabor bat ka ikhtiar ka ba udan katkum ka hadian kani kala mi kajing sawa ba Sorkar Pdeng kala ban Weng no shisandon yu Dhankhar na ka Shuki dak ba wanra e kajing bom shanya shu persha yu dorbar Raja Sabha hendai banai menshwa kaliang persha kala wanra ya ka bakum kani kaju kajing terwa persha yu Dhankhar hendai loong ba Dhankhar ula yo ajing tep ya kajing temu bashalendat jong ka Sorkar Pdeng ba namar kata ula rai ban Hiar Shuki hi dalade haga jaka ba unsha Weng hakiwe namar kata hinin kasngi hakapor khandai beje 8% menmien ula penbena yar ba ula ino e ka Shuki Vice President dak ba aidaw ba ubu hakmat e ka kot ka kya bat ba hab ban ko ngu e kajing ajing mut jong ki doktor